Ka senior CE Society jaga balang Presbyterian Lom Siam. Kabalong kaway nakikanhon samla kabahapo la kabalang. Kapediang sengaw bha yapi baro siya kani kajing syakri lang yoblay. Lingba kani ka YouTube channel jaga balang. Kum ka society ni Shimru ya kani ka lat bat ya kani ka kabu. Ya kaban ay kublay Youth Sunday. Yapi baro naduk kinong syarai jaga balang. Kiba kentup ya ki pastor. Ki teman besan. Kirang ba balang. Kilong pa, kilong kmi. Ki para samla lembat ki hep ki berit. Kum ru nakam da jong pi baro ki parwangit. Ki baju yodan benta. Nakawi ka sengi utrai syakawi pat. Bani syakri lang yoblay. Lingba ka YouTube channel jaga balang. Ake kerteng ke bat hiang tam. Ke kerteng ke badan bortam. Bat ke kerteng ke bamju syajab ke jong utrai bat unang panim jongi uji Yesus. Kum ke society. Ni donru ka daw ka bakraw ya kaban aingo yoblay. Oblay alam nakabandala ka jong society. Ka society kala ban long kum ni kumakalong menta. Kalala ban pendap ya kikam kibeday nam taga buram ka jong try. Day namar bakakti ka jong try kam syam la lingkot no ya kaban ya lam ya ka. Day namar bakikmat ki jong try kim syam la samthia pat yot ya. But day na kita daw baka society kadang lapan long kumni kumakalong menta. Kajing duay jongi hakabakum kani kapor. Lingba jong kani jing syakri kalong. Bau blay undan ringkat pat ngi. Bat ya kibenta baro ya kabangi nginyok ban pendap. Kinlong hapo kajing penyaj kajong mensim bukut ujong blay. Bat katahi kan penlaj luhut jangi. Ya kabangin syakri ya lingba jong kani kajanmit kabamenta. Tia syua ya kabangin sayo. Ya kaban ya caprang ya kibenta kibedei pakani kajing syakri. Hakani kajanmit kabamenta. Ngini let lang show blay hakajing dua. Au blay bat ukpa ujongi ubahab neng. Sa sisin iwan biang ya kaban pau hakmat chamikopa. Lingbau kun ba it ujong ma uji Yesus. Kenrat babha kaburam kajingero kajingu nyai chamikopa. Namar kikam kibabha kibakraw ya kibama malale nakam talaga jong society. Ka society kala banlong kumni kumagalong. Day namar bakakti kajong mati kenrat kam syam la lingkot no. Ya kaban ya lam ke kenrat. Day namar bakikmat kijong makim syam la samthia padiotia. Nagam taban pet ban jngo ya ka society. Ni don ka daw ka bakraw ban aingu yama. Hakabe day pat kani ka benta. Rai baba. Ngidas ngo kumenru baling bajo ni kapor. Kabalong kas ngi ka bakraw kas ngi ka bakentang. Ya ka bakumni kum ka society. Ngiyo ya ka ban rakhi. Ya kani ka Youth Sunday. Jaunus nam arjar arfway. Oh kum kibriu. Ngiyo ya kajing kot jogalat. Ngiyo ya kajing kot jogalenti. Ngiyo ru pakajing do jinggerman kalawan kekenran. Anang idas ngokman. Bangi don ya mau play. Uba dan bor, uba kraubor. Uba kamariang kahapan kongo kekenran. Ya ka ya ka bamamaong. Ngis ngokman kekenran nakam dagani kotrai. What happening kajing ya ka bangi ngideban ya lenti. Wada pedeng gijing ale gibabon. Wada pedeng hakabaka syongsuk syongsan kamdon syo. Dengi des ngokmen kekenrat. Ya kaba meme pli ya kani kalat. Ling bakini ki kor kibor. Bangini aban syakri lang yama. Hakabakum kani kapor. Bat kenrat baba. Habangi don hakabakum kani gijing syakri. Ngida kwa ya gijing don kejama. Ngida kwa ya kejalam kejama. Ngida kwa ya kabau mansimbako jama. Unyo ya kaban kila lu ya pedeng jongi ko kenrat. Bat ling bajo kata ngila ban pendap ya ka. Om tang ban pendap ya ka program. Ndrei ko bagan dalong kajing kerku. Yang ibaro kiba isyam menta. Badia barok kiba sengaw kiba sengap pat kiba syak skor. Ya kajing sisya kaktiin ko jong meruk ko kenrat. Yarap pa di alam si ko kenrat. Ni IT bat ni syanya ke jalam ke jama. Bat na kiba maap no kilat-kilat.
Kijing bakla ki babon ki ba mamasya makijim kijingi. Kibang ipen sngosi kaman kajama. Men klet bat sngo ya kabangu. Nabakini baro ngi pa na kay kerteng kajama ti Jisu. Amen. Ngin peteng ya kijing syakri kajing yublay. Da kabang nirway, da kajing rway kabat saus pa saw nagbatmay. Bat lais pa prapupra nagabakamrim. Saw not saw nagabatmay. Bat lai prapra nagabakamrim. Hadin blakut jongan ni kajing rway. At snobha ban kerpat imisansi mulong. Binirap lem ya kaban penpuli ya kaktiin kajawblay. Bat ban bukti hoblay akajing duay. Yeng datmu ya kababha. Nget kaktiin utray. But ya kita kibasya. Kilok udan ya lai. Kumtu borosaw telikid khot. Ringkat bat kekoros. Kajing ruay kabasaw spak sound wat mai. Bat lai pra nakabakamrim. Yang datmu ya kabapa nget kaktin utrai Put ya kita kibasya kilo udan ya lai Nut balong kum Daniel Nut ban yang marway Nut ban bat katumus kem kum ya kitu trey Ben ria pun pa kraw la jot Yengs kem bam pun nut Kun uplay ya kila kot yudan ya lada pun Nut ban long udan ya Nut ban yang marway Nut ban bat katomus kem kum ya kitu trey Real rat pa barunar sarong lajing yay Hapkin hap hakumat pat kilok udan yalay Nut ban long kum tanyal Nut ban yang marway Nut ban bat katomus kem kum ya kitu trey Lama lika gospel ra hadu banda pai Soitan bat kikin hun banakin hun jong utrai Nut ban long udanyal Nut ban yang marway Nut ban bat katomus kem kum ya kitu trey Shoblit long bli jidwai ngan pule na kasithi shaw upol shaw titas kalnong kaba ar kadukhat kaba handriu kaduk kaba kan ar kasithi kalnong Ephesus kalnong kaba san kadukhat kaba khatsan ban kaba khat handriu ba kasithi shaw banikong Petrus kalnong kaba saw kadukhat kaba nyo kikintien kiba ong kumnia kumju ya kirang ba bakham samla tusneng banlong ki bakhan adkar Haki aka baro dapin I yalade karukom haki jingle babha. Hala ka jingkai dapin I ya ka jing sngur, ya ka jing snok ya. Ya ka ketien jana ya ka bamla ban penrem, ba uta ubayale persya unyo le aran. Naba don I ka basneo ban ong shaphang jongi. Tusneng ya ki shakri ban kongu yala ki kenran, bad ban pin sngo bha ya ki haki aka baro, ki ba ya pharshi kaliang. Kiba buti Henry kiba pin I ya ka jingsngur babha baro baha ki aka baro kin pin itenat ya kata ka jingkai jong uble unong pin im jongi namar ka jingai ka jong uble kalapau ka bawalam jing pin im haki briu baro ka bahika yangi khnang ba habala lenno ya ka jing bam briu ble bad ya ki jingkwa brai ka prthei ngin yo im bakhan adka bad bahong
Bat bariu blay hagani ka puthe ka bamenta. Tukmi bhati om kumnuk pian om kum ki bamstan andre kum ki bastan. Da ka pasiu spa ya kapor na ba kini kisni kilong ki basniu. Andre kata ka bakut ki e baro kala jan ken. Namar kata tu pin ka khan adkar bat tu pin sharai shapang ki jingduai. Tu blen kur kui ba pulen na tien ka jong bleng ni na pinjam lang bleng jingduai. Kuk pa jingi ubah mneng ka jingu pa ka buram ni Aisha me atrai ya ka ba me atrai memshim na inno atrai ngi ki kun ka jong me atrai hadu bat hadu kan ni ka klemat atrai ka bangi long kum ni kam bangi long di da ka jing e ba ka jing ai e ka jong me atrai ya ka ba me atrai me lapin em bat me la siu spa ya ngi da ka snam ba kordo ka jong me atrai ngi duai men don ni kat atrai ni ka por bat ngi kum ki kun samla atrai ya ka bang ngi don ka benta ka ba kraw ya ka ban rakhi ni ka yurbi ba ka yut sandi atrai o antrai ngi ai ngu ya mi antrai ya ka ba mil adon kat antrai ba ni ndu ka ba sedang bat hadu ni ka klemat antrai bat ni snu thu shisha atrai ya ka jingdon kat ka jong mi antrai ba ni kum ki khun samla antrai ni duai men don kat atrai bat ki khun samla antrai ki ban hapo ka balang atrai ki district ki CE ya ki presbytery bat ka ki GP assembly hi barok ka we antrai ya ka ba ki don ka ju ka benta antrai ka ban rakhi ni ka yudwi ba ka yut sandi atrai trai ni duai men don kat atrai Oan ban ki kun samlai ya trai ki ban hapo ka balang trai ki badan hapen ki jing e ki jing ja trai pa kum kini ki pon trai ngi ma de kini ka ya kini ka knyang jing pang ya kini ka khlam COVID-19 trai oan ni duai ma mi trai men don ka trai ba dik tu ki brion trai ki badan hapen ka jing pang ka jing stom ki tu ki brio ki ba la du no trai ki ba ye ki ba thon ba ki tu ki brion trai ki ba amat kijing e antrai bakum kini ki por ki bangi syam antrai kini ka por ne atrai ngi bat ni shania ba mi atrai men donin ka ki atrai bat men long mi utra uta unong ablong brat ban pendapan biang ki bat men long mi uta ding do bu shandu ban ri ban sumar ki atrai o antrai pentingan mi ki antrai ban pinkhia mi ki antrai de ti ban bor ka jong mi antrai trai ni duai bangi aingu antrai mi antrai ba lingba kani ka jingki ban jong ni ka perthai antrai ngimyo kala antrai bengin ya shong lang antrai ban rakhi ni ka yurwi ka yut sandi antrai ni antrai ngi aingu pat atrai ya mi antrai balingba kini ki online service antrai kini ki lingba kini ki technology antrai ngi yo atrai kala ban pin poy ya ka ktin ka jong mi antrai shaki long yeng ki long sam ki para bangit atrai trai ni duai men don karu antrai kin ya kinong kit kam jong ka SCS antrai nadu i president i vice president i secretary assistant secretary ki active members but yang hilang ki samla antrai hoy ke badan ngidan ke benta ke bakra ban kit ya ka kam ka jong mi antrai hoy ka kam ka jong mi kolong ka bayar ba ka bakra antrai daladi nginum la antrai ban nila daladi nginum la antrai hin don kam ka jing rab bat ka bona mi antrai men ai ngi kita ka jing start makum du antrai bengin la antrai ban siam phang atrai ban pentulun ya ka kam ka jong mi antrai da ka men siam ka jinga ian ka men siam ka jinga teli ka men siam ka jinga long ka we how kin rat atrai khnam ba ka kam ka jong mi kan long ka ba ya bet ya rinti antrai trai ngi duai men dan karu atrai ya ni ka khlam jing pang atrai ya ka ni ka COVID-19 atrai ka bala sapriang atrai ni ka ri ka jongi keleng atrai bat kiwi pat kiri ha ni ka perthai antrai ki bala ma shibun ki jing kum kani ka por antrai heli atrai nginget bak nishan ya atrai mami atrai men weng no ni ka khlam jing pang atrai men weng no atrai ni ka jing pang atrai ka ba nilai omar ni ka por ni atrai nginget mengishan ya mami atrai men pinja no ni ka khlam jing pang hoy ngi ki brio ka long ka bamla atrai hade hami ki baru atrai ki long ki bala antrai atrai ngi duai no atrai men don ka ki para samla antrai ki bala jenga na mi antrai ki bala im bak ni ka perthai ki bala syakti syakum hobam man trai ki bambang shu antrai ban puli ka ktin ka jong mi ki bambang shu antrai ban kius ka yeng ka jong mi trai duai men don ka antrai bekum kita ru atrai melit jingo mi ki melit khat mi ki antrai nang bakin lan ka jing syakti syakum no bam man atrai ban nang bakin la antrai ban wan phai ka sem jong mi ya ka bakin la ban IT lot shami atrai jisu ni duai men dan ka antrai kin dong shimenta baro ki ban sasam ne ka por antrai ki ban sa ai la ki jong ki benta antrai bat kham tam yu shakri jong mi antrai ben slep mi u antrai da ka por rum sim ba khu antrai ba ka ek ka ba mi na ka shintur ka jong u kan long atrai ka ba mi lap sa min sim na mi antrai bat khna ba ka long ka khubor
Kabang Krishan bor yang ki kun samla antrai bat ya kabalang hetrai borok kawe antrai trai don dekat ke yang kesem jong i pastor antrai bat kamtam i pastor antrai minang yo kamer ke pokot baksya antrai ban bat nang penen kam me yu antrai kat bakakam ke jong me nang dawa antrai trai shimti ke pok ke banang sa antrai ma bat kelet ki pop ki babun bangi jupes nusi antrai ke man jong me ke bdi tu shima trai be ke bam di tu mam na ba kini borok indami pan thank you Jesus amen. Ublay unyo ban kerku. Yai bapen puli bat ru ya kibas ngau kibas ngap pat kibas syak skor. Ya kan kejing shisha ka ketien ke jong blay. Bat ngidon ya kejinget kibas kam. Bau blay us ngau us ngap du syak skor. Ya kejing kerpan ling ba jong kejing tuai. Ngilapoi syakawai pat ke benta jong kejing syakri kejing yo blay. Kata kalong mungkin seyos ngau ya kan kejing shisha ka ketien ke jong blay. Ngidon na pedeng jongi yai Reverend E. Nongplu I pastor jaga balang Jowai Presbyterian Church kabahap hakasinot mingi pastor nakaliang jongi kum ke society ngidap da ke jingkmen ke bakraw banyo I bapila don ringkat bat ngi hakabakum kani kapor ke pemerintah batru ya ke jinglong lak loy jong pi ban pen ko ngu yaladi ya ke ya ke ban nakaliang jo ke society kala bu bet bu renti ya ke bapin ai ya ke tin ke jong play hapadeng jongi kublay sibun pastor hakabe day bat kani ke benta bat ke jing duai jongi kum ke society kalong bau blay undan ringkat bat pi perga kubor ya ke bapipin ai kalau ke kubor kaban ai men sim nak menta jongi kum ki samla kaban ai men sim nak menta ki kun jaga balang batru ya baro ki bas ngau ki bas ngap bat ki basya skor ya ka tia shwa ya ka bangin sayo ngau ya ka ketien ke jong blay nau syakri ubakodo ujong u nginyap ruai biang da ka jing ruai kaban rius pa arp kendai na batamai bat rius pa nriu na gabarem nriu ar kendai na batamai ban riu not riu nagabarem badadin blakot jong ni gajingwai I pastor it's a shame yala ka benta tangkum unong ra atiar nga yang scam nga ap ban bu tang syuhukum muslim pantur lada syaprang upa yanga ringkat badu kapten kum sipai baba kum tu baro lai tali kidkon ringkat bad ke chorus ke jingwai ke ban riu ar kendai ne batamai ban riu non riu nakabakamrim. Tangkum unong ra atyar nga yang scam nga apan butang syuhukum usim pantur lada syaprang upa yang nga rengkat padu kapten kum sipai bapa Ngap ka jing perta syaprang ka kot kmiki baar tatin syadin tiran ngatipu kapten unsyanya ya nga latang nong raat yang ngalong shishan ngatipu kapten unsyanya ya nga latang ng raat yang ngalong shishan tangkong unong raat yar ha deng kasma kijing liam ma pernai ngadon
Sngap ka jing perta Syapran ka kon Kmiki baar Tatin syadin kiran Ngatip ukap tenun syanya Yanga Latang ng raat yar ngalong Shisha Ngatip ukap tenun syanya Yanga Latang ng raat yar ngalong Shisha Tangkong unong raat yar ngalong Henry Nganyo kapans ngat papernay Uplay Un buram ruhak magkipat Kapneng Ladaha katmaha Dubakot ngayeng Ngap ka jing perta Syapran ka kon Kmiki baar Tatin syadin kiran Ngatip ukap tenun syanya Yanga Latang ng raat yar ngalong Shisha Ngatip ukap tenun syanya Yanga Latang ng raat yar ngalong Shisha Kajing kublay nagamta jong pi baro hagagarteng jong try ba nung panimbajangi u Jesus Christ. Ngapan pao kajing sngongu yoblay nagamta jong kabakum kani kalan jong kajing syukri kabangayo ikabandor kat lembat pi. Kum kabalang bat hagajo ka poru kat lembat ka senior Christian Underworld Society. Ngi aingu yoblay nagamta jong ni kalan jong kajing syukri kabarong ay nagamta jongi. Persya jong kini kisngi jong kejing kejing ilek kejing tenju ya kebangi ham ikaban yai lingba kejing kublai yuk Sunday nagamanta jong piki prabangai bi baro hapo jong kabalang ki khon samla jong kabalang ki dekat jong ke Senior Christian Underworld Society ki khon samla hapo jong kejing sang samla KJP Assembly hiru baro kawai ni aingu yuk blai namar jong ni kalat Hakama sachi senpan lengba jong nega snem ngenyo ikaman rukhe yaka tayo ko bakarpang jong ki khon samla haki balang hapa upod jong ke kasijan tia Presbyterian Assembly hi baro kawai ngawanra gajing khublai nega menta jong pi neka balang haka kerteng gajong utrai bar nong benjangi u Jesus Christ habang ini poi sebentar kabangin syak skor ke kubor ke tin ke jong boleh ke jingi dai bakne ke sngi ke bakarpang jong ki samla jong ki balang ki jongi lengba jong ke thim ya ke baka jing sak samla KJP Assembly ke lebu ki Kristan ki bakhan adakar ya ke bala pensyong norem neka sithi ke jong utitas kelanong ke ba ar ke dekat ke banriu ngini warna khmat jong boleh aki jing duai ngini duai ni aingu ime ko kpan kam tajun ko por ka lat jong jing sikri ka ba mela ai bat ka mela penyo na ka bentan jongi hoj ap try bi ba bisnei ha persya jong ni gijing le gijing denju ya ke ba mangingin hap i ka ban yai lengba nrengi aingu ime nemar ba mela ya da yingi mela pelat yingi bat mela pen khya ru yingi ka jing ka jong ka snam ka jong ko try bi kayai ka ya ka jing im ka jongi ngit kam kenti ya ka jing ida ka jing balai ka chimen khia ka jong me nagam da ka jing im ka jong isa chi sen pan wala da hangi ya jong ba jong ka kum ki por ki be ki por jong jing tenjo an reben ban ngin IT bat ngin shania il ditang hame ha ki por baro jong ka jing im ker khu ka ne ka por jong ka jing shikri ka jong ya lam pen shek bor pen kan tang ni da umun sem u jong me kham tam leng ba jong u shikri u jong me
Uba dan ye kabenta, hakaban ye sam, ye ke kubor, nakabenta jongi baro, kiba syashkor bat kebi osnyaw ye ka, lengba jong kene ka por bat kalat jong jing sikri, keba mengikum ki khon samla jong kabalang, ngisim ye kalan, ban sikri bat ban snyaw ka tin ka jong me, lengba jong kene ka jing stand media, jong kene ka juk ba menta, sim ting kene ka por kabang sa, haka kerteng jong jisung idwai. Amen. Kakubor nga ktin ka jong blay ka mga kwa banya samanta hapdeng jongi. Hagane ka no paisngi ka bamta. Kalong ka bangin ya pais ka city ka banangkong ka jong apostol Petrus. Kalanong ka banangkong ngan pule katto kat ne dili khat naduk khat ka bakat lai. Ikentin ki ba ong kumne. Naba kumta habalapan po no ya kesengkai ke jingmut jongpi. Tolong gibakhan adkar. Bato pin yai kermen janai kata kajing ai ya keba onwal lamapi ha kajing ben pau uji sukres. Kum ki khon kajing ko ngu ki bom penyes rem rengkat iladi berkita kajing ko abrai bom mensua. Ha kata kajing bom tip jongpi. Hanrei kumba uta ubalak hot yapi ulong ubakhoy tolong mapiru ibakhoy ha ka jinglong jingim baro nabalat ha tolong pi kibakhoy namar mga ngalong ubakhoy ublay ngiram kurkuy ni hakaba pule bat kabang siya askor ya kikentin, nakakatin kabukhoy kabagantang kajang. Hanrei, kumba uta, ubalak hot yapi, ulong ubukhoy, tolong mapiru ibakhoy. U apostol Petrus, usenran ujong uji sukres. U apostol ubarat ba, ha kajing syakri ya uji sukres. Lengba jong kene kalanong bat lengba jong kene khot. Ngin yo i ba u khot ye ki prabangan. Saka jing long khoj. Hanrei kumba uta ubal khot ipi. Ulong uba khoj. Tolong rupa pi ki ba khoj. Bat upan kut wong ha kajing im barok. Kabamut kalong yang hibaro kamay. Haka jengim baro. U apostol Petrus haba u tho yang nega siti u klem tho kerpang tang sakawai ka balang. Hanrei u tho saki wai diru ki balang hapo jong ke Asia Minor hakita kisnem. Berhabang ye pai sigani ka siti ke jong apostol Petrus. Ngin laban ngin yo i baka balang Kristan ha Asia Minor ha kita kipor ki balang gimat ya kijing kijing ele bat kijing sya jing tenju ki basir kai kijing sya pun si tambay kamtam ha kita kisnem jong kijing sensar ka basir kai ka barunar ka jong pat sya nero ki Kristan na kita kipor, ki mat ki kijing sya keno, aki rukom ki baper. Ki sya keno, ki sya parem baki dei kinong le baman, baki dei kinong penjat, baki dei maki kinong penki pertai, bat dei maki ru, ki bale ki babon ki kam baman, hakaleng ki jaga. Bat lengba jong kene ka siti ka bang apostol Petrus utho sya kini ki balang. Utho bar upen kan mau yiki. Ba maki kilong ki khon ki jong play. Ba maki kilong ki balajit ki jong play. Bat ba kum kita ki balajit, kum kita ki khon ki jong play, ki dei ban pen kerpang yelade.
Gim day de leiro ban pen sremir kat ildi bat kani ka partai. Gim day ban pen sremir di bat ki bomngan. Apostol Petrus ukwa yaki. Bagi day ban long ki bakhamper naki waipan. Namar balai, namar baki long ki khon ki jong blai, namar ki long ki bala jit ki jong blai. Namar ki long ki ba ublai ulo jit, bat khot kerpang nagane kaparthai. Kidai ban long ki ba khan adkar ila ka jong ko jingim. Self control. Khan adkar. Kidai ban long ki ba khoj. Khoj haga jinglong haga jingim. Naba ublai ubala khot iki, ubala jit iki, ulong ubakho. Dahil naman daw Apostol Petrus hakiri kikintin, ubo kikintin, kibas ngautunan. Hanray kumba, uta ubala khot ipi, ulong ubakho, tolong ru mapi kibakho, haka jinglong jingim. Kiprap ngay habang ia pulih kikintin ka jongblay, haga testament ka barim, tam haka kitab jong ki Leviticus. Ninyo haga kitab jong ki Leviticus, lakran kambon sa pang jong ka jinghoy, ka jinglong hoy. Bat ngila banong, baka testament ka barim, ka jinglong hoy, kalong kamato ka jong. Habaw Apostol Petrus, ukran sa pang jong ka jinglong hoy, hagane ka tin ka jong blay. Kaay ka ba umut bat uthew. Gam thew, gamut, kata ka jing khoj, lene ka jing long khoj. Tang hagi ay ki ba samari ki bala ay ka ban yoy. Lese kum hagariam hagaban. Hagi ay ki bangila ay ban pau sabar. Handray ka ay ka ba Apostol Petrus uthew bat umut hangne haba ukren sa pang jong ka jing long khoj. Kaba upentu ya gani ki parabangan. Bakin long ki bakhoy. Kaba umut bar utheu kalong. Ka jing long khoy. Haki ki basapo. Haki ki kenjaman sim. Haga jing im. Ka jongki. Ya kaba maki ki dai ki ban pau. Haka jing long ka jing im. Om tang menta. Om tang lasai. Hanrei man lakas ngi. Man lakapor. Man laga keliman, jong ka jingim, ka jongki. Kidai ban pau bakilong, compare. Lah ki ay basimar, lani lang ba jong ki ay, iban siapa. Niya puli haga krim na jong blay haga testament ka barim. Haga testament ka barim, nginyo iba ublay, hagi ba bon ki por, udawan ki kon Israel. Yaka jinglong koy. Balay, ngitip ha namar ba ki kon Israel kidai ki bela jit ki jong. Kidai ki ba ublay ulo jit kerpang. Nado ka por ka ba ulo jit iki ula pelat iki menhaba kidang don hakari jong ka jing long rao. Ublay ulo jit iki nado jong ka por. Ula pen kerpang iki. Nagamta jong ko wei ka jing tu. Berkata kalong nagamta ka mission kajong. Apostol Petrus ru haba utho ya gani ka city. Uban baki Kristan baki bangay kilong ki belajit ki jong blay. Namar kata kum ki belajit ki jong blay. Kilong ki Israel ki bekencam mensim. Ki berangkam ban im ya kajing im. Koi. Tolong pi ki bakhoy ong u Apostol Petrus. Ki prab ngay bi habang yikren sepang ka jing khoy lani ka jing long khoy. Ledah ka jingmut ka basisya om don uway lani ka wayru. Ubakhoy. Namar ba ka ni ka jing khoy. Lani ka jing long khoy. Kadon tang ha ublay. Namar la tho ang ka ting jong blay. Nga ngalong.
ubakot. Berkani kapau, haga jinglong janay kajang ukum ublay, haga jing start kajang ukum ublay, haga bor kajang ukum ublay, haga hok kajang ukum ublay, berhaka buram kajang u, taba pendap yang ni kapertay barok kaway. But day naman kagadaw ngiyong, baka buram kajang ublay, kapau haga pertay barok. Nado kajing tao kajing pelong, ideng kisay. Ki ay barok, kibran haga benang sitrong, but haga kendau syatibian. Pendap yang ni kapertay barok kaway, daka buram kajang ublay. But day naman kagadaw, kajing long khot, kalong, kajing long, berkatan rai, kajang ublay. Habang iikren sepang kajing khot, lani kajing long khot, ki perabang bi. Ngila ban batay ka haki lightly ki jinglong. Kabanengkong kajing peniklat. Kabaar kajing penkerpang. Berkabalay kajing penkhot. Kajing peniklat, kajing penkerpang, berkajing penkhot. Ke-separation, dedication, purification. Kajing khot ka theo. Ya kajing peniklan kajong boleh ingi nakapap. Kajing peniklan ingi nakare ka perthai. Kajing peniklan ingi na uswaitan. But ontang wa kajing peniklan kapan kerpang lani kapan kentang ru ingi syau boleh nakabanta jong kanu kajing temu kaba udan nakabanta jong. Ngidan kaman pengerpang yeladi. Ngidan kaman penkentang yeladi. Syau blay. Kum ki atir. Ki bau blay ula man penangkam. Haganu kam. Keba umut. Bat. Kajing khoj. Kalong ru kajing penkhoj. Ka purification. Ublay haba open kerpang ini. Open kerpang ini. Bengin yok. Ia ka banidon mental lembadu. Banidon mental lembadu. Haka jing em ka basyapa. Ia kata ka jing long khoj ka jong. Hinang ia ka ba manga bat mengi. Ngila pat. Ia ka ban pau ia ka. Sabar. Bat ia kata ngila ia ka ban le. Lengba jong kejing berkat kejong ni. Lengba kejing snow kejong ni. Lengba kejing le kejong ni. Kibang iben pau. Bat ia kibang ngidei ke ban pau. Ya kata kejing long khoj ke bau belai. Ubo hapok jonga bat jongi. Bat susu abang ikren sepang jonga ni kejing long khoj. Kani kejing long khoj, lani kejing khoj, kadeiru kakam kajong umunse makhoj ujong belai. Kadi kakam kajong umunse makhoj jong belai. Ya uba ubelai ula ai ya ka ban chong sa hapok jonga bat hapok jongi. Ya uba ubelai ula ai ha kito baro kiba priang ya ujis kures kumunang penem ujong. Kajeng pun khoj kadai kakam kajong umunse makhoj. Upol haga siti ka baar si kinong koren. Hagal nong ka banyaw. Hagal kot ka banang kongwang. Tongin pen khoj no. Nagata ka jing bit ngit. Kado bat kemensi. Da ka ba penjanay. Ya ka jing khoj. Haga jing siaping. Yaw lay. Ho jom la ban batay lut. Ya ka jingut bajanay, jong gani kagantin, jing khoj, lani ka jing long khoj. Hanray ngila ban pani, ngila ban pau ya ka sabar. Lengba ka jing long, bat ka jing im, ka jonga, bat ka jongi. Apostol Petrus, ukhat, ya kini ki prabangai, ukentu, ya ki prabangai Kristan, haki balang,
Hapok jong ke Asia Minor. Gomba uta ubal khat ipi. Ulong ubakhoy. Tolong mapiru ubakhoy. Ha ka jinglong. Ha ka jingim. Nabalat ho. Tolong pi ubakhoy. Namar mangangalong. Ubakhoy. Kiprok samla. Kipra bangai bi. Lesing ila mandalih kani ka janmit. Gumnong inyo, ya kani ka jinglong khoy. Gumnong inyo ya ka jinglong khoy. Kajing khoy, kajinglong khoy kung mangalong na ka basdang. Kalong kata kajinglong kajong ublay. Kajing khoy, kalong kata kajinglong kaba ublay ulay. Bar ula panyo aru hangi leng bajong kajingyam. Bar kajing ipat, kajong khon jong Jesus Christ, ubalong unong panim ujang. Dahil naman kagadaw of Paul, hakasiti sige Kolasay, hagal nang kabanin kong arpaway, arpawar khotwong. But, yapi, gibalong menoru, gikon sa asim, but kinang son, halakin jingmut, hakikam, bas niw jongpi. Hanray menta, lapan yasuk na, haka met kado jongu, daka jingyam, yagaban peniang yipi. Peniang yiba kumno, ong Paul. Yagaban peniang yipi, giba khoj, giba klempop, lem jingduna, hakman jong. Sekaw tunan, yaga ay kabaga nagakatiin ka jong blay, kakren. Giba khoj, klempop, klem jingduna, hakman jong ublay. Ni ay ngo yo ublay. Ublay lang ba ukon jong Jesus Christ, upen lang ingi bingilong giba khoj. Habang mga bat mangi, ngi pediang yu, haga jing im ga jongi simet, bu unlong kumuta, unong penim ujongi. Apostol Paul, haga siti ka kong siya kinong Korin. Hagal nong ka kong rakor ka balay pewong. Di dauhi, i pilong hau Kristisu. Ya uba da ublay, lepelong hangi ka jing start berkahok. Bat ka jing penkhoj. Bat ka jing Zeus. Kali halade marway simen. Hagabukum gani ka janmi. Hato mga bat mangingilong kita kibakhoj. Ngila pediang ya uji Jesus. Haga jing im ka jong. Hato ngilong mangi kita kibakhoj. Khoj haga do anod. Khoj haga jing muk ka jing berkat. Khoj haga jing long ka jing im. Khoj haki ay baro. Hato ngilong mangi kita kibakhoj. Hon yisgaw to yadi. Nginong mak manlong kibakhoj. Nginong mak man kot siya ka jing long khoj. Dakata ka bor ka jongi, dakata ka jingla ka jongi. Lesi pun sin hoy. Ngila ju persang. Ngis ngau tu ila di. Bangilong ki batrat. Ngis ngau tu ila di. Ya ketik jinglong ki bes niu ki bangi kwa ka bangin, ya ka bangi kwa ka ban pendo. Ki prab ngai bi. Dala ka jong ka bor. Dala ka jong ka jing sngew. Dalay leru nginamla. Ngin omla. Wat langi persyang bonsin munsin. Ngin omla. Ay ngo ublay hangi. Ya uji Jesus. Balang ba jong uji Jesus. Ngila ban yo benta. Ya kajing longko. Kajing yap uji Jesus. Halor jong kadeng na. Om tang baga pelat yang ayangi naki bor jong kapam. Mrei pelat ru ini naka pop hi. Pelat ini naka pop hi. Ngila ban yo ya kajing long khoj namar bau wim hapo jongi. Wai bental lem hangi ban yo ya kajing khoj kajong. Ban yo ya kajing khoj kajong. O Jesus Christ ki prab ngai bi. Ukwa ban syong. Haga do anut kajonga. Haga do anut kajong bi.
O Jesus Christ, ukwa bansensar, yaga jing im ka jonga, ukwa bansensar, yaga jing im ka jongpi. Bat ladangi ailat, ba u Jesus Christ, sensar yaga jing im ka jongi, ngenla yaga ban pau sabar. Yaki egi ba mu upan ulele nagamanta jongi. Ngila ban pau sabar. Yaki egi ba u Jesus ulele nagamanta jonga, bat nagamanta jongi. U Jesus Christ ulong ukon ujong play. Ulang ubahak, ulang ubakod, ukhatru yaki dong bot, ukhatru yaki bangay, ukhat yang ihagani kisni, bangi de manlong ibakod. Hagaji itu kana kajong uji spres, hagaji itu kana kabak rautam, hag gospel kajong Matias, hagal nong kabesan kabat kapra, gaji itu kana halor ulum. O Jesus Christ ang sok ibakod hakada anon nabakin yoi ya ublay. Habakod kada anon yoi ya ublay. Gani gajing kod kada anon katew bangin dan tanggaway gajing temu. Bat kata gajing temu galang pendan buram ya ublay. Ong Apostol Paul to pendan buram ya ublay. Ultimate bat hakibin sim. Jambi. Ha nyitip ya uji Jesus Christ lapan soy da usoy tan ujab ya barok gini kejing pensoy kijong usoy tan lapan soy yu ha ipra bangai bi yanga yangi lapan soy habaya uji Jesus Christ lapan soy laisen laiwat da usoy tan sim lele kawai ru kapam kane kajing long blay kajo kane kajing long blay kaba ula ban kier na kajing pensoy kiba senti kiba usoy tan ula panam na kamenta balai ba ula ban job igidegi kijing pensoy senti kajo umuman namar ba udan tangkawai kajing temu udan tangkawai kajing kut jemut kata galong pan pendap ya ke mission kebau pa ula payo namar ba udan tangkawai kajing temu tangkawai kajing kut jemut berkata galong pan le ya kamon jong play kibrok samla ki prabangai bin haga bekum gane kesngi kabak gerbang o Jesus Christ ulang ka nuksa ya ka jing im ka jong ngi magini kisni haga de ka perthai ka badam da ka jing new sudah kat sebangi apai girong pong ya ka bangim la asu ka banyo bat ya ka banjer Kini sekamon, kini sekadiang, kiap, kikring, kipa, yanga, bat, yangi. Haba kini ki yang sekadiang sekamon, kewan haki yang kejongi, hagajing im kejonga, hagajing im kejongi, kabamaruai simen, atau kum kibangan. Ngis ngau to ne emil di, bamanga bat mengi, ngilong kita kibala jit kijong belai. Hatong ngis kau thok ne miladi mama ngabat mengi kilong kibela jit ki jong blai hatong ngis kau thok ne miladi bakum kita kibela jit ki jong blai u hat yangi saka jinglong ban im ga jing im kabay pher nagi wai pan bat u kwa ru yangi bangin de ban IT ladi saka takamon kabakho ka jong ukhat ini sekajing long khoi hakajing mut kajing berkan khoi hakad donon khoi hagak tin gathlej khoi hakikam bagi jing trei ki malak dasni khoi hagajing dei ber kilok ki jor khoi hagajing dei ber ki marjan marpa khoi haga songkha haga songman
khôi haki ei bar haka lorniang haka jinglong ka jing em ka bamalgas lakalong haki ei ki basmar kamtam lengba jong ki ei ki basyam khôi tolong phi ki ba khôi gomba mangangalong uba khôi ong ka tin ajong hey Apostle Paul haba ukhat kuntu yi pramngai haka balang Rome haka city siki Rome kalong ka bakhat ar uang to wat pen srem rkat ilade berkane ka perthai hanrai to pen kaladur no ilade kan da ka jing pen thmai ya ka jing mut ka jong phi nang ba phin yo tip ka bakumno kalong kamon ka jong blai ka ba bha ka ba pen sngo bha e bat ka ba janai de ki pra mai bi dongin ken mau compare hang nung idan compare kum nong ilong ngila banong gidikeri ngila banong gikerdan ngila banong kaspa ngila banong sibon ge ka jing em ka jongi ni dai ban kan mau tang ni ka wei ublei wi ni dai ki bela jit ke jong ukwa ingi bengin long ki ba khoi haga jinglong haga jingem ukwa yang abad ingi bengin peniak lat ilde ne kene ka partai ukwa yang abad ingi bengin penkerpang ilde ne kmat jong ne ka partai ukwa yang abad ingi bangin dei yegaban pen khoi ilde kenang bengin long kita ki bak pher ne ki pan ki badan hakmat jong kene ka partai ki perlok sama ki prabangai bi ngila ban im gajing im bakoj ledengi island ba umun sem bakoj ujong blai unsong dap rai hagajing im gajong tip hadok kanungin island ya umun sem ujong blai unsong dap rai hagajing im gajongi nang bangin ya along kita ki bakoj ngila ban im gajing im bakoj ledeng umun sem ujong blai uyai long rekat lembangi usong sak dap rai hapo jongi ngila ban im gaji im gobokoj lada manga bat mangi ngisanya bat ngi ko nguru ya kaji ngelam kajong mun sim ujong lai kat ki bayalam do mun sim kita kan gilong ikon ijong play ai bagade ka tayo go bakarpang ai bagade ka si go bakarpang jong ka yut week yut Sunday lengba jong ka thim ka bagajing sang sama KJP assembly kala bo na gamanta jongi ki kristan di bakhan adaka ngin khan adaka ngin long ki beta ki ba self control haki ei baro jong ka jingem haki ei bar ngin long kita ki samla ngin long mangi kita ki kristan gibara ik ban pau yili shaba sakare ka bertai gom ki khon kibela jit ki jong play kumba ma u bala khot ingi u long u ba khoj ba manga bat mangiru ngin long kita ki ba khoj ha ka jinglong ka jing em namar la tho tolong phi ka ba khoj nabar manga ngalong u ba khoj ai bagari ka kubon hagani ka janmit lengba jong ka program ka bakarpang jong ikum ki samla hagi balang kan kuran ai ni ka benta jong bat na ka benta jong ni kan tau thumai ka jing imen sem ka jong wat ladangi habban immat banyak lengba jong ki ba kum ki sngi ki por ki bachir thai ki sngi ki por jong ki jing ka jing lo ki sngi ki por kiba kane ka berthai ka bangi im kadam tang deki ei ban pen berngya yingi tang deki ei jing sneu ka baka ka pen up yingi anrai ngin yang scam ngin ri khoj yela ka jing long ka jing im kum ki bala jit ka jong blai tat hado hi jong ka takasni
Jong ka jingwan arsin ka jong try. Bar unong penim jongi Jesus Christ. Tolong pi ka bakoy. Namba mangangalong. Koy. Kumba uta ubalak hot ya pi. Ulong ubakoy. Namar kata tolong piru ki bakoy. Haka jinglong jingim. Baro. Ublain urap kerkuy ngilang ba kajing sisa, kajing sa skor. Ya kaktin ka jongu. Nagamla ka buram ka kerteng ka jongu. Ngini duai. Ni aingu ime ko pan nagamla jin ka por ka kodor. Ka por ka bagantang jong ka jing mane ka jing syukri ka jing eslong. Ka bangi sa skor ka kaktin ka jong me. Yarap ka jing sisa ka kaktin ka jong me ka balaban snow hapdeng jong ngini ka por. Kanlong ka bor nagamta jong ikum kibangan. Ya ka bangin la ya ka ban rikhoy ila ka jinglong jingem. Ka ba man lakasngi. Haki ki baro. Lakalong haki kam haki jingle. Haki kten ka tli. Bat haki ki bangin don. Ya ka ban le banan pau. Lengba jong ka jingem ka man lakasngi. Gerkhuy ngi. Gerkhuy ki kon samla jong ka balang. Kamtam lengba jong ni ki sngi jong ni ki por jong ni ka juk ka bangin im. Bakin la ya ka ban rikhoy. Ya ka jinglong jingem samla jong ki. Kerkui ka balang ka jong me ka jaka. Ya rap ka bor ka jong men sim koy. Kum ka balang kanang la mana ya seprang. Haga jing syukri. Bat haga jing trade up ya ka kam. Jong ka jing benim ka jong. Kerkui ka nang syarai jong ka balang. Ya rapan ku pendapan sle. Da ka bor ka jong men sim koy. Kerku. Ya ka senior Christian Underworld Society hiru baro ko bay. Bahkan trade up ya ka kam ka jong me. Kumba ka mato ka jong ka kaong. Nakabana ukres. Bat kabalang. Simti ngi hini ka por. Sengaw ki jingduay map ki pop ki babon. Namar ka kateng ka jong try unang panim jingi uji supres. Ngi duay ngi IT ban ikot kerpa. Amen. Esngobha ban khot i sketri. Bin sngobha ya ka ban ay ya ka jing penbana. Kabayadey bat kini kapor kabaminta. Kanipat kalong ka program namta sibit ta puasan siteng minyo ya ka singing festival akabay nong yalam ilong Mr. K pengrup nong yalam jingruai Mr. P nong dhar nong tem Mr. Alvin Kongwir pulis dang berduai nginyo ni Mr. Kit Bok lang karsentiu bat nong yalam ya ka singing festival Mr. B nong si tu bilong kejibna Ngilapoy siya kabenta ya kabanyo ya kaban penwaino ya kan gajing syakri kajing yublay lingba jong kan gajanmi. Sa sisin ngimla klam da aingu par klam da sngongu yublay. Ublay alam ya kan gajing syakri kajing nari kabasdang kat hadu pangin sayo pan penwaino ya ka. Ngimla aru klam da ai kublay. Ya Reverend E nong plu. Ibla ai ya ka ktin ka jong play hapadeng jongi lingba jong kanikapo. Kaktiin ka jong blay yakaba i pastor ilapan kan mau na kamta jongi kalong. Arang ikwa banlong kisamla kristan. Kikun kristan. Kadon kam yangi. Bangin penyaklat yaladi nakapop. Bangin penkerpang yaladi. Bat ki bedey bat ki jong ublay. Bat kajong kaparte. Batru yakaban penku yaladi. Kublay sibun pastor. Yakin ki kantin jong gajing islok. Yakapapila ay hapadeng jongi. Bat ngidon yakajinget kabaskam. Bakalalong gajing kerku. Nakamta jong itu baro kibas ngo kibas ngap. Bat kibasya skor yaka. Bat ngidon ru yakajinget kabaskam. Bau sembay ubalong kaktiin ka jong blay. Yau ba pi pila bet hakabakum ka di kapor. Unda yok banhap. Hakajaka kabasbo. Kakendo kabasbo. Kabalong ka donut ka jonga bat ka jongi. Bat bu nang karoy. Laipo nriupo bat sispasya. Ublay undang kerku kerpang ya pi pastor. Dakabau ay ya kamet kabakot kabakyak. Un kerku kerpang ya pi. Daka bapindang la, ya ka bani tray shithem, ya ka kam ka jong try. Batru bapindang la, ya ka ban pendap, ya ka mission, ya ka bau blay ulas syanya, haki terpeng ka jong pi. Ni ay kublay ru, ya pi baro kibla pendap,
Ya ki benta ki ba pher ki be dei bat kan ke jing syakri yau blai hagan ke janmit. Nadu iba tem ya ke jing tam. Iba yalam ya ke jing ruai. Iba la yarap ya ke ban puli ya ke tien ke jong blai bat ban duai. Kum ju ru klem daklat. Ya kini ki ba penbiang ya ki kor ki bor. Ki ba lalong kalat jong ke jing kerku na kam ta jongi. Bagini ban syakri yau blai. Lingba jong ke janmit ke pamenta. Ublay unda kerku kerpang ya baru. Ki bala pendap ya ki benta ki ba pher. Banginang la ya kaban syakri ya ublay. Haki puar baru jong ke jing im ke jongi. Oh unda kerku kerpang ru. Ya baru ki ba ya don benta. Lingba jong ke jing syakri. Hakabakum ke ni kapor ke pamenta. Tingin yo ya kaban penwai no ya ke jing syakri ke jing ya ublay. Lingba jong ke janmit. Da kabang nirwai da kajing rwai kaban rius pa arpsan nagbatmai ban rius pa iwe nagabakamrem riu arsan nagbatmai ban riu not iwe nagabrem hadin belakut jong ni kajing rwai ngas ngobha ban kerpat biang sesisin yai pastor iba ai pedeng jongi ya kaktien ka jong blay bain bukti hau blay ya kajing duai nam taki aka baro ya kebangi ngeliat ban pendap dengan bajan kapor. Bat ban pelat yangi dah kejeng kerku bat penwai. Samla kristan ki don kam yu jisu. Hapdeng ki eryong bakerhu. Kum ki pukni kinyok pentemai bor. Kakam ban tre lem ken kador. Kum tu bro santali kidkon. Ringkat bat ke karas. Ka jingruai ka ban rius pa arsan. Bat rius pa iwe nak bakamrem. Samla Kristan ki don kam yu Jisu. Hap deng ki eryong baker ho. Gom ki pukni ken yo pentem mai bon. Ka kamban tre klem ken kador. To yeng menta piki samla jeng in uplay keleng ban letra. To kop kahok utrai jongi damar jong uklem thai ngin trey ki yeng jong ki don kam yu Jisu jeng pakin yo ba jeng so gru ki jeng ker ku badap ker hai ngin shem jeng shakri play ruken nang hem do yeng menta piki samla jeng it uplay keleng ban letra do kop kahok utrai jongi damar jong uklem kat ngin trey kishnong jong iki don kam yu Jisu jeng e jeng shisha kem don shur ki jeng snail babon jat kila nang roi jeng shai gospel ka day ban poi do yeng menta piki samla jeng in uplay keleng ban letra do kop kahok utrai jongi namar
jong u klem than ngin trei Gari jong i ka don kam yu Giêsu Sam la tu yeng ban le ya thu Kim men sim la chot nghi day ban ya rap các tin jing ai e ban ya la tu yeng men ta pi ki sam la jing it u play keleng ban le ra tu ko ka ho u try jong i na mar jong u klem than ngin trei ka per thei hi ka don kam yu Giêsu sam la tu yeng ban le ya thu ki dai ben real jing suk shi sha ki wat ha u kin yo ching em ba da tu yang men ta pi ki sam la jing ye u play keleng ban le ra tu kop ka ho u try jong i na mar jong u klem than in trei Aga bakut bak bawai no jani kapor ka kodor jong jing mane bak jing shikri ka jang yeme ablai ngida duwai bak jing khu gi bah kor tam gi jome ken yai bo de ni ka jing im ka jangi lengba jong ki ek ru baro ki bengeli ok bental lengba jani kapor bat neng kliman nadu ki jing ruai ki jing ro ka jing pule ka ktin ka jame ka bangi sha skoru ye ka khubor na ka ktin ka jame kin long ka bor ka ban kershan ye ka jing imen sim jong ikum ki khon ka jame haka bawai no to da ai ru ba ka jing ijba ka jong ble pa na bom jikon ka jing ai ai ka dap bian ba rayu trai no pen jing u Jesu Christ rong ka ro lem ba ka jing slok ka jing sei bor jing thau thmai u men sim ba khoi ba ka ni ki lai ho wei ki blong ki bor ka jong wei ble bom jikon ken ya song sar kat lem bat ngi i khon ki jong mi ru ki bran hang ni bar hakalang saw dong ru jong na pertai nado menta ba chidu ki bom jikut ru amen